Khrist der priyo जनरा शुभाई के शोगतम धन्यवाद जानाय शुभाई के कोहनन को पारा बाईद हा उजीसु क्रिस kajing sngongo banengkong bat ka bakerpang tam menta kasni kadai ya ublay try kenran ubalakhot lawer ubalakhot biang yangi banyadon ringkat menta shijaka ha kane kelempung mane blay sashi senpan ban pendon burom ya ukhun jong ublay ubadai u Jesu Khrist Uneu Jesu Khrist ulong ublay jongi bad ukenrad ujongi. Lingba kene ke Jingiaseng procession jongi ngin samane bad ngin sa pendon burom ya u Jesu ubalong Syiem bad ukenrad ujongi. Haman lau snem ni pendon burom ya u kum Syiem. Syiem ki Syiem bad utrai ki trai hakadur ukpu bad kawan nikwa ba une u Jesu Khrist un sensyar ya ka jingim ka jongi ba mau un long hangi bad mangi nyen long hau namaru Jesu hiu long jar u bangai hanga u im hanga hagasni ublay bakhadu jongkas nem balang man lagas nem kabalang karakhe yakane kasni kraw u Syiem Syiem jong kaperthei solonsar ngatho angni haus nem khat khandai spa arpuwei ukpa bakhuj u popius uba khatwei ulabu yakane kasni kraw dakabatho yakawei ka jingtho sa ken mau kabakerteng katakakot kakerteng ka kuyas prima kabamut hakaba menengkong te hakatakakot utho kane kasngi kraw kabamut menta kasngi u Syiem kapenken mau yangi ba ka sensyar ka khadar jong kane ka perthei ka let kawan man la kisnem ting ting sansnem ting ting henriusnem kasensyar perthei kalej kawan man la kisnem henrei ka jing sensyar jong u Syiem kane junom la junom bat pateng la pateng nadu men ar hajar arpu arsnem men shwa hadu kane ka khlip mat kaba menta Shushu ukpa bakhud upopius bakhatwei uong ba utrai Jesu udei ublay ba pura udei ublay ubashisha God of truth ba kajat benriu baro kajat benriu baro kawei kadei ban ko ngu bat buat tang ya ka jing shisha buat tang ya ka jing shisha hakane ka kon Kuyas prima ka chapter banyo lapule baya ka jinglong Syiem jong u Jesu la penshisha hakasngi balakha ya u Jesu udei ubriu ubapura bad ublay ubapura utrai jongi u Jesu Khrist ubalathau yangi ubala penong ya ka long renyeng ka man renyeng ka jongi udei ublay ubapura bad ubriu ubapura udei ubriu hakano ka rukom ubala syak shitom bad syak kenya halor ka ding phna udei ublay ubala thau ya phi bad yanga une u Jesu udei uperson ubaar jong ka Trinity bakhun upen yeso yalade bad ka jinglong breu bad usensyar halor jongi baro deina kane ka benta baya u Jesu Khrist dei ban mani ngon sashi sien ngan ong bad deina kane ka daw ya u Jesu Khrist dei ban mani ngon bangin dem ka kli bad ngin mani ngon ni day ban itu ya kahima jong u kahima jong ka jingsuk kahima
jong ka jing i kahima jong ka jing yama mar keliang Timentagas ni kumbang ilawan hang ni sa sisian pan ban yamane ya uni Syiem jong kaperthai barok kawai Nhìn pediang burom ya u kumus Syiem ka beneng bat ka kendau Nhìn pan na u ya ka jing map Nhìn pan na u ba un map ya ki pop jong i baro bat un ai yang i ka jing kerku kerdo na ka benta kas ni bat kisngi